Parlog, alingan yang sengap ya ki kubor na YouTube jintim. Telah dah pimpat subscribe ke ni ke channel. Sobha men subscribe. Kenang bapin lubio ya ki kubor ki bandang wan. Kat kum ki kubor ha ka kat wai tarik unai lor. Kmi ka sorkar ban kan tup lang. Ya ka jaka Malaysia ka jaka ban pen kan ria ya ki basa atem motor. Ka sorkar jela kadang perkhat banta. Kumnu ban pen rung lang ya ka jaka mani. Bat ka jaka pule anda lapan kan ria sya ka waipat ka jaka ya ki briu ki basa atem motor sya ka waipat ka jaka dang sian ka ying bisar kala batha ya ka sorkar jela ban pen baik kloi namar kampat la ban pen baik habal don ka jing ya kendu ha pedeng jongka bat kinong mudui ki bayai lengba ka harijan panchayat komiti na kaliang ka sorkar jela kalapan por sau tayau ban kmi ya ka jing terwa ka balapha biang da ka harijan panchayat komiti ka ying bisar ka labu sngi ban bisar biang ya ka mukot duma ha ka arp khandai tarik menta unai lur kumta ka sorkar kan sabatai ya ka jing thmu jongka hakmat ka ying bisar lengba u advocate general ka jela laong ba ka sorkar jela kadang kmi lang ya ka jing terwa kumno ban penrung lang ya ka jaka mani kum juru ya ke school ha ka ju ka jaka ka baon sapen kenria ya ki basa hatem motor ka sorkar kadang peng kat no ka jinghe ka jaka ondon kam na ka banta ban penrung ya ki jaka mani bat ka jaka pule ki baladon pa hatem motor kum ban chukdeu ki don kum ba lais pa sau ko artili ki longying ki badai ban pen kenria na tem motor sya ka wei ka jaka ka balapan baik da ka sorkar jela ka jingpen kan ria ya ki basa atem motor kadai kamat ka balasa teng da ki pausnem bat ka sorkar jela ka lasim ya ki lat ki lenti ban pen kan ria no nadu usnem ar hajar khat pra ka badang ya hadu menta kublai shibun ngin sai sempat ha ki kubor